Shubor nakaslem jong udongsan hima. Kaseng HYC Lingbao General Secretary Uba Roy Kupar Sindram menta kasengi ka arpoi terek uleber arajar arpulai habakran bikilat pathai kubor uloong bakimat kiba kaseng gabu hakmat du kidai kamat ILP bat kaktian khasi habai de bakani Uba Roy uloong bakaseng kayeng banyadai ka jingrung kiwi pat kijat ben rio hapo ka jela pat kawi pat kadai halorun penek pensa e kaktian kathliet bat bakajat ben rio ka thrang ban ithu no e kaktian khasi ha ka khrnet ka bapra jong kariti sanshar kari Uba Roy loong ru baling ba jing penrung ya kaktian khasi ya karnet ka bapra kan ple lat ple lenti ru iki khon samla ha ka yo kam yo jam kaseng Lingbao General Secretary ka loong ru bakan yai put dia ni gini kimat kibala kular da bun teli kiseng ha ka por election bat kaseng kan shimru iki sen jam ban pen kan mau ya ka sarkar thamai ya kimat ki barang saadien kumakalong hi ka ILP bat kaktian khasi gini kimat ki ba nak leng do kaseng nibu ahmad ya ban yakun ke mengilong ka HYC ka yang ban yada ban pennek pensa ban kenti ba kham tam ya ban yale klem kamran dia ki snap ki bakerpang do jai ban ri tingi ba KLP gede ngamat ka ba don kame engi hadu kata-kata kum ka jai ban ri ban yada na ka jingrum kerthat jong ki mendari ani ka ri ke jongi ka khtian khasi gede ke bangi thrang kum ka jai ban ri ban ithu kata khnet ko pra nang ba ndi tang ban ithu ringi su thu bala da khtin khasi garung khnet ko pra kan de ka jing plilat plilenti ki kun samla hi jongi ru kin yo kam yo jam lembah kan ka jing ithu e khtin khasi te kumbalong hi garu ko ngilayo e ka sarkar ko bathma bagi pat ba kila jet kila IT ya ki parti ki per ban ya shnai ka sarkar ban form ya ka government ngilayo iru bon ki parti ki badan ha ka sarkar ko menta kishim ya KLP kum kawen ki issue ha ba kilet chopat ba mu IP kaktin khasi ha ba kilet chopat ba ban pa ne ka jing kersan ki ki bu ahmad e ban pen urlong ki jing anglot ki jongi ti nakaliang do maseng kum makalong hi karukom ngin bud din ngin yai bud din ni kam ke ka bangin le ng kong golong ba din mengilayo e sarkar ba thmai le si ngin pen kenmau ya kinoelam jong ne sarkar ba thmai ya baro ki parti le ni ki seng ki badan ng sarkar ya kita ki isu ki badang long pending ki badang sakut adu menta ti ka sinjam ko benekong golong benle penkenmau ya ki le se kini kisngi ki ba sawan nang ni ahmad ngin selit ban penkenmau kini ki atli ki mat bat ngin snap ke ka ba ka juba ka bangingi yo na kini kinoelam jong sarkar ko menta bat hadian kata le singin sayo apat ban shim ya kara ka ka bangingi de ban le lada kani ka sarkar le ni kinoelam ki mla ban pen urlong kini ki jing dawa jong